Tambangin nung pisalay watang sibur ru. Namarkin mau. Ka sibur ka jonga ba ka jongpi kan send a strong message. Kan pai ka kubor ka baklan. Ya ka MDA government. Benar tak election arpo pra. Kasong hay tidaw jonga jongpi menta. Hagani ka bai election wanam ken sting we job Dari ai ka job ka ban pen jam knaps nan. Ya ka MDA government. Bai ka ni ka sarkar ka menta. Katari ka jingkusan ka bangin ai ku kinong kusan the voice of the people party. Ba ngamartin. Pada aku mau mulai ngamartin. Dan Sibun ki bampat kusan the voice of the people party. Kidon Sibun ki beri ki bah. Ki ba kuat ki jingba. Dari sejarah katno kidon ha ka party ka bapaka. Namong bagi bakra magi. Kida ka jingbek ka jing sur jo kadang siam. Kilit ban kersa ni ka party. Kilit ban kersa ni ka kinyonglam. Ki bidon ha ka party. Dalam dah tepat ya ka jingbu jong kita ki political party. Ya ki beri ki hukum kita no. Lala ka jingmut ka jong pi kalong ka babet. Lala ka jingmut ka jong pi kalong ka babha. Lala ka jingmut ka jong pi kam dai ka prakhatang ya ka maladi. Simet ngong one ba ka voice of the people party ngin ya trailang. Ba kata ka jing anur ka jong pi ka papidon. Ha kita ki wei pa ki political party. Laban penurlong tang ha ka voice of the people party. Aling ni trailang ni por pemta. Yodon nanti hi sana ndon si 4%. Ndon si 4%. Baru ada kini sedang nomor sediaru. Dandon ki 4% yang voice of the people party. Hakani ka por ni klemat ka mata. Ngawer ya ki. Ali ni trailang ba ka voice of the people party. Lada pipek ya ka jingia inti jo ka voice of the people party kan trai. Kalabiang ban rai ya ki ban kesan ya voice of the people party. Lagi ya ka jingia inti ka jingi nadu arpo arpsau, arpusan, hangning idon ki MDC idongi, i chairman jong ki HDC, iba strong pillar kharjana, nang tay na po mokhar pentorong kra konstituensi, nang ta hangning idon, i konstituensi jong i MDC jong pinang na po, umroy konstituensi, kita gimana nak kabur kemla, persang mantian begini, sekali nang ki MDC, nasutanat menen, agapor ba ipin itu. Iba isne iong yang i Emily berit amar bunsin ki ong bi Emily bodon burong nga ong am just tanat ka so khia plat ketin bodon burong amar ketin bodon burong hi nga so kadai bangi di ban bu tang na kenta utei ubah jerong dengan so tanan i MDC jong pi ong yang amne Emily berit bat hari ka por bang tarong ong pi clean di MDC ila persen nama ko district council de ka anti defection law kamu mentah-mentah ada ba iseng ikwa banmi le join no ba NPP rula dari ba strong ikwa le join no ba NPP nagi DP rula untuk dikang ka angkan kang kila persen ama ki so tu la ki yo tang line saud ki MDC ki domiru lala ban klem ya ka isi hangte ki okla thong ka komisi ka so ka lagi oklur ka thong ya gatur ka ni ki MDC ki jongi dengan dokumen nama nila seishapi ila seisha ki rio rangba ki sama rangba ibadon ya nongre ko scam wala da ki klur ba ki poklur lawan bantong ki Henry Kim Shem lango kapen pau ki jolong rangba ka ki ni nama tadang ong kabiang kapur la ki to ke 4% ki beran pet mau kumplu ka VPP kalong mau kapur kalabiang play i ke jinga inti ke jingi play i ka jing prang ke jingi play i ka jing tristom ke jingi play i ru ya ka dorot ke jingi haka jing tray ke jinga inti ke jingi ong kapur kalabiang ali gersyang met manusia ngini trailan ba voice of the people party gidan stang arsnem lai sem ale stang arsnem nama kadang ong ali ngini tray sitom nang no ba voice of the people party ban ngamartin ba pinwan man tray ai ka jing san ka barat ba ya voice of the people party tangni kinti na kalian jonga kublai syadamo ubeng ka ku ya pi wi ya kawai kalong yang ni kisnong ba khamtam ya kita kinong pet perman ni kisnong